Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Southwest Khasi Hills District haringkat kajing senalang uskrat rishnong kashnong umjaran lembat upresiden keseng samla shnong diwa area hakashpo tarik ujemang arja arpusan kalakhang talano shipor de sub center ke badan hapo kashnong umjaran Southwest Khasi Hills District kajing khang talano kaseng ketika health sub center ha umjaran kade hadian kajing kutno kapor ke bagaseng FKGGP Southwest Khasi Hills District kalai por artayo ke office UDMHO bat ketenat ke kuat kekhya bakin thongkam no mardor ya ka kong shidalin lingkhoi kabadi trai ya ketiga jaka kabakila ais ngobha shaka sarkar bante ya ka health sub center nadu usnam arja shipo haringkat kejiate soskular bat thongkam mi trai jaka uba enbors imyong information secretary FKGGP Southwest Khasi Hills District habakran shikala pathai kubor ulaong bagaseng nakapor shakapor kalej benikendu UDMHO bat haka khatnyo tarik uyayong arja arpasan kalej benikendu Deputy Commissioner jongka Southwest Khasi Hills District bakin penbet no kloi ketika kam banthung kam pura no ikitrai jaka hendai hadu menta na kalyang ketenat ka koi kakhya kam shemna patiaw ik jingnet kendu bat ai kot jingtho jongka seng bat ulaong ru bakaseng kambanse ban khang talano shipo di kanika sub center tat hadu bana kalyang ketenat ka koi kakhya kanai penbet shwa bat kitrai jaka shu na kalyang uba kavalan lingkhoi secretary shnong umjaran ula kerpat ya sarkar bakadei bane penbet no kloi kanika kam kumba kalakular badiate berkitrai jaka kenang bakanumlong ke jingdu jimentoi ki patba jongani gadong kathan kena kaleng jungi na ka FKGP Southwest Khasi Hills District menta kasengi ngilawan bantang tala no ya kaneka sub sentar hane umjaran dei namar na kadaw ba u BHMO umpatla bantung kam ya kitrai jaka ya kabaka kini kitrai jaka kila dap ban ai ya kade ka jaka bat katkum ka soskolar de ka agreement ka bakini kitrai jaka kila ya ta bat ka office ki la kular bakin tungkam yaki bahayang hasam jong kade ka jaka ya ka bala dap chuna ya kade ka sub sentar tena kalian ka jungi nado menta kasngi kat hado ba u BHMO na kalian ka health department jong ka district kampat ai ya ka rai bat ya ka jubab babiang batung kam ini kong ngin nam patla ban play bat kejing tre kam baro na kalian ban sakri pajba nadu menta kasngi ngin khang shwa tat hadu ba na kalian ka health department kan ayang ya ka jubab ka babiang na ka banta ka jing mentoy jong ki trai jong ka de ka jaka bala dap chna ya ka ne ka sub sentar na kalian jungi kaseng ngila dap appeal hadu u het klido jong ka district jungi i sal DC artayaw menchwa nila aipor artayaw ba na kaliang jong kahal department kan pendap no ikajing thungkam jong ni kong re haduk menta ka na kaliang kahal department kam patiaw ya kan ka jing laj ya kenduk ka jungi la ka jing ai jing tho jungi te na kaliang jing yem ban se bangin hab ban khang no shwa chipor ya kan ka sub sentar tat haduk ba na kaliang kahal department kan sayo pan pendap ya ki kam na ka banta bantung kam ya ini kong kalau pasni ke bubha ke bakmen yang hilang bro abang dan kena kepor tengah yang kami pon ali yang jong kasnong umjaran ting seban ong ai koble namta kinong ilam jong ka seng FKGP jong ka district jong ka Southwest Khasi Hills dan ni ustri jong ka information ba hidalang kena kepor astan sekretari jong ka district hi bro oi ting sebuah kai namta jong ka ni nali yang jong kasnong abang pai abang yederang kabat pat langsung senang tahu don ke jingdu jingkermen namata jong ka jingkang no ikan sub sental ni abang yedepat bat kitra jaka bat naling jong government kamsum le ya ka bakilai kular bat ka baki te ten naling jong kesnong hindon kanu ka jingkang lat abang yedepat kani ni kerpat ni lang jong ka government lan jong ka department jong ka health sentar bakin de haman pen baik kam kloi kani ka kam ti kenang ba kai kanum long ka jingdu jimtoy nam ta jong ki pajba jong kani ka dong ka dia tan jong kani ka dong jingi hangni po sub sentar jong kani ka umjaran ti ko sibon nam ta kinong ilam jong ka sang FKGP ai ko nam ta jong ki pa bile kai nam ta ban pen baik ka jing ba jing met jong pajba pan lang jong kani ka dong tan ko sibon ko sijang